Hadien ba la ai jingshakri haduh 26 snem kynthih ïa ki paidbah bad khamtam eh ïa ki khun swet khun rangli ha kiba bun ki liang bad khamtam eh ha ka liang ka pule ka puthi bad kumjuh ruh ban ïarap ïa ki khynnah kiba don jingduna ha ki dkhot met, mynta ka kynti ka World Vision ka la pynkut noh ïa ka projek hapoh Mawkynrew C&RD Block bad shen kin sa sdang noh ha ka thaiñ Ri Bhoi. La ïathuh ba ka kynhun World Vision ka la sdang ïa kane ka projek naduh u snem 1995 haduh mynta u snem 2021, kaba la kynjoh sha ka 26 snem. Ki paidbah ba bun na ka thaiñ Mawkynrew ki la ïoh shibun ki jingïarap lyngba ka projek jong ka World Vision bad kane ka kynhun ka ju btin lynti ban ïarap ïa ki khynnah ba kin ïoh ïa la ka jong ka hok. Kane ka jingpynkut noh jong ka World Vision ïa ka projek ha Mawkynrew kan dei ka jingduh kaba khraw eh ïa ki paidbah katei ka thaiñ, namar ba kane ka kynhun ka ju ïarap ïa ki paidbah la ka long ha ka lor ka koit ka khiah, ka pule ka puthi, ka jinghikai ban ïoh kamai kajih bad kumjuh ruh ka jingbei tyngka na ka bynta kito kiba donkam shisha ïa ka jingïarap. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha Brookdean Conference Hall ha kaba u Chief Secretary barim jong ka sorkar jylla u Bah P Barkos Warjri uba dei ruh u Board Chairperson World Vision India u la long u kongsan ha kane ka sngi ba la pynkut noh ïa ka projek ha Mawkynrew. Vision for every child. Life in all its fullness. Life in all its fullness. Our prayer for every heart. Our prayer for every heart. The will to make it so. The will to make it so. Ka sien kaba nyngkong eh ba nga ïohi ïa ka jingtrei jong ka World Vision ka long shuwa ba ngan ïadon kti ha World Vision ruh. Ha ka por ba nga leit ban peit ïa ki kper slasha. Bad haba nga leit shatu nga la ïohi ïa ka factory. Bad nga la sngewtynnat palat ïa ka jingtrei kam ha Mawlynngot. Kumno la pyrshang ban pynmih ïa u slasha. Bad kaba phylla eh ka long ba hadien ba nga leit hangto nga shem ba ka dei ka shnong kaba shet kia. Bad ki ïing ki sem hangto baroh ki im na kaba shet kia. Hynrei hadien ba la sdang ka projek jong ka World Vision katto katne snem, ba hadien ba ka la ïaid ka projek, bad haba nga leit hangtei pat ha u snem, ka dei ha u snem 2009 ma, na ka liang ban ka sorkar, bad nga leit ai ruh ïa ka organic certification. Kata mut ka certificate ba ïoh ba u slasha ba tei hang ba shna hangtei u dei ba lait na ki kynja dawai, sboh dawai. Bad bym don kino kino ki kynja dawai ba ai ban ïap khñiang ruh. Bad ka long kaba khuid,